Luar ka Batesi TV, ka undi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Katalong Sam umbam umdi naka scheme Jal Jeevan Mission jangka multi-purpose mini gravity storage dam. Kabadan Hakashnong Mautawar, kabahap hapok ka Maulai Community and Rural Development Block. Kalajob ya ka Kusnam Rupa haka SKO CH Award kabadalong ha New Delhi Dangshen. Ya ka multi-purpose mini gravity storage dam na shnare kinong tray job card kashnong Mautawar. Baling bagan ni kadam, balapentre daka tenat PHE lasam ya ka umbam umdi syaki ar tam kilong yin kibadan hapok ka jeli jong ka shnong Mautawar. Usketri shnong jong ka Mautawar uba ken maulang nong dhar ubadiru usketri jong ka Mautawar Area Employment Council ula ai khublai kirpang yiki pat ba ka shnong Mautawar halor ka jingjom ya ka ni khusnam. Kung nang siya musuban tanpaw ko jing song nilay wala darangkat matgi ka taon mas nong motor nado ang sedang ban sedang nong kapartai tan hado ka matai sngi te ka jing dan benta jong ka dor bars nong motor ka banyo ka scotch award apo nong ba dali ka sfotrek banai ban kong arajar arku rio kadai halor ka jing pentrai jong ka dor bars nong motor lengba ka motor Area Employment Council kama ketop ya South Liki BC kibaran hapo ka jing kedop jong ka motor AEC bat kita kilong ka motor pedeng snong ka red tamdong ka lom housing bat ka lailom BC kini ki BC ha ka jing kendo lang jong ka jing lang balapan bed daga dor bars nong motor tingilai sim ya karai ban snano ya kenika dam ka jong yang ne tiya ka ba lakhot kerteng ka motor wa kadai multi purpose mini gravity storage dam te haswa ban snai kini ka dam keladan ka jingi kendo lang kamala kran abasdang bar ilasim ya karai ban tray daki baro sauli ki bisi te hak ta ka jingi lang nilai penbet balik kendo ya video hak ta ka yo video jangka maulai sinar di blog house na marajar khar khandai hak ta ko dang video iba Peter Tremi pasa hak tu por te hak jing kendo bat ing ngilaya penpau ya jing baga dor bar snong motor kai kendo hak jing hak bidai bat ka umbam umdi kumba pitep ka snong motor latip nyaka kum ka snong ka bekerdo umba te dai nak kata kadau laban long ingi bangin shimi kini senjam ban snai kini ka dam nak banta ban kensho kini ka ka badan hak kini ka telong umang ne po wa kadai te hak ji kendo bat i video hak tu kupor te meiru da ka jing shania ya ka motor Area Employment Council la shania bat i la isu ya ka order ka balong hadu kendai paulak san pinyo jar praspa nak banta ban training ni ka project hang ne te hak bi dei bat ka jing pentrei jong ka motor Area Employment Council te nak kalyang jong ni ka committee kala shania hanga bat katu kan ingut kiro rang ba ban pet lang ikini ka kam nak banta ban pentelon ban pet bagan jing trei kam kan long bayad bat baranti but house name araja arko ni lala ban pendep yaka kumni kum ba kalong te hadin kata ngila IT pat ikani ka dam syaka tenat PHE bat layo ban pentrei ban pen itrat kumni kumba PHE menta la simti da ka tenat PHE lengba ka Jal Jeevan Mission ban beautify yakni ka jaka bat ngi skaudan bak hadu kata-kata bangi yo ki officer kumulong sa kerlang se beri executive engineer jongka PHE
investigation division hang tai polo ibadan ikamen sim ban penba ban pen itanat kemni kemba ka kalong te dei halor kenika nongrem ba baga motor era employment council kat sayo ikni jing itu naga scotch group ban yo ikni ka award but ha ka jing shisha kani ka award kadai ka award jong ka district governance bang yong ba ki district ki batrai bhai ka kam but kawai na kita long ba ka molai block kadai ka block ka ba trai bha ya ka kam ladai ni jor bat ki pat ki block ki badan hapo ka jela Meghalaya te ha ka dei ba jing yo ikni ka award te ni nakaliang ka office na kaliang i video mulai sina di blog i belong ikong dahon ding dak menta but i sa piti pasa i belong project director teki kila pha yanga ban le yaki presentation beper ka daga jing trilang mat ka SRES agency ka badai ban pej ban kmi nak menta ka na menta ka dikakam ka ba hang ne po wakdan te hadin mangila da penkre kita hadu lai teli ki benta ka benkong long ni hab ai ban ai ka presentation ba aru kolong kumjo ba ka balai kum ter te dei halor ka nongrem ba baga shnong motor ka trei bahai ka kam ni sayo ikni ka scotch award ka balong ha ka shotrik banai benkong arjar arpun rio hang te hanong ba delhi kadai ka independent body ma jong ka nongom no agency kelap nong agency wat kadai ka highest independent award ka badan buram tam habar koi kirin dia ha ka jing song thu i jonga kalong ba dei da jing tri bha jong ka motor area employment council ikni ka kam but ni sayo ya jing itu ya kadika buram ka bakraw jong ka snong hi berkoi te bat ha ka ju ka poru nak ni kedam ngilala ban pom hado san lak san 4000 liter bat kilong yeng ki bayo jing mantoi ni ka nak ni kedam ngala banong ba kidan hado arja san spa sau koi teli kilong yeng ki balayo ik jing mantoi nak ni ka jal jiban mission ka ba lasim ti dekat tanat PJ ka jing ketu hi ki jongi ya kinong song snong kalong ba ni jupa ni ki jing trilang barbuar na kinong song snong bangin sumar ngin sukher ya kitalong wa jongi bat kumba PE mau kumba pi ong ba ki penjabo ya kamariang ho nga menjori kata namar ba kidon kinong song snong jongi ki ba juwan sajai na kiwi ki snong du shakni ka benta jong ni ka chatra jong ni ka dam te ka jingkentu bat ki jingkerpa jongi kelong ba kin sumar lem ya ki telong wa knong ba kanam kata ya kamai mariang jongi kin kyar kat bala ban bread ya ki jabo ki plastik bat kum tater bat kelong ka ba isaj bat lada kinong song snong jongi kim don ni ka jing perkat ban penlong adu kumni nam daga mariang te ka jing tu kalong ba tongin ai ka jing trailang nak mta ka jing bit jing biang ka jing khoi ka jing suba ha ki telong trong ba ki jongi kumalong hadu kan manta ya manta nak liang ka snong kampadan kan ka jing perkat te lese da ka jing yo ya ka jing itho lese ngindang haban song perkat bat kumno bangin nang trei nene nginang sim yak senjam ka bakhamba nak menta ka jingkeu jong ka snong sakmat saprang yaknika dam mengiong ka motor multi-purpose mini gravity storage dam yaknika dam la pentrei na ka scheme sispa singi bangi ngiong daga MG na RGS haka bangila pentrei kumba aspa nyu pusau job ka dangne but kasimpore ka system ban pendap yaknika project te kum ki nong yalam jongga motor isi iskau ban penpau ko jing sengawu ka bakraw ya ki beladan bentalang ha ka ban pentelon ikni ka kam bat hado bangin dayo ya kini ke jing itu ke badan buram leng ba ka scotch grow ya ka jinglot jingsap ha ka ban pentrei ikni ka kadam ka poi hado khandai paula ka san punyo hajar praspa tam kumta ni sedang ni kenika project house nam arjar khat kendai but ni complete ya ka house nam arjar arpo